Khublei ïa phi ki paralok ba ïeit ba ïa shim bynta kane ka jinghikai niam jong ngi kaba man la ka sien nyngkong jong ka taïew. Nga ngeit phi la pynlut ka por kaba kordor jong phi mynne ka sngi baroh shi sngi ha ka jingleh bun ki kam ba bha ïa phi bad ki pat ki paralok parajor ba ïa sem jong phi. Nga pdiang burom ïa phi sha kane ka jinghikai niam jong ngi. Nga ngeit kane ka jinghikai niam jong ngi, ka jingïashim bynta jong phi ruh ka long ka ban ai jingmyntoi ïa phi bad ngi pynkut ïa kane ka sngi da ka jingsngewnguh ïa U Blei ba ngi la lah ban leh bha ha kane ka sngi. Te bun tylli ki kam ba bha jong ngi, khamtam ha kane ka miet ki pynkut ïa ka sngi shuwa ban leit thiah leit dem da ka jingïashim bynta ka jinghikai niam. Te namar kata nga pdiang burom ïa phi baroh da ka dohnud da ka mynsiem jong nga. Bad ha kajuh ka por ngim klet ban khot wer ba pdiang burom ïa U Blei. Te ka jingpdiang burom jong ngi ïa U Blei ka long barabor da ka jingduwai jong ngi ban khot ïa u ban kyrkhu ïa ngi bad ban don ryngkat bad ngi ha ka jinghikai niam jong ngi. Te namar kata to nga khot ïa phi ngin duwai. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Khublei shibun Blei, ngi la poi sha ba kut ka sngi ka sien nyngkong jong ka taïew. Sa kato kane ka por ngi sa shongthait hadien ka jingtrei kam ba bun jait ki jong ngi baroh shi sngi bad khamtam kane ka jingshim bynta jong ngi ha kane ka jinghikai niam. Te ngi khot ngi wer ïa Me Blei ban don ryngkat bad ngi, ban hikai ïa ngi, ban long nonghikai jong ngi, ban kyrkhu ïa ka jinghikai niam jong ngi. Sngewbha kyrkhu ïa baroh ki lok ki jor kiba ïashim bynta ha ka jinghikai niam, ban long ka jinghikai niam ba wan na Me Blei, lyngba jong ka rmiang shyntur jong nga. Te namar kata kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Te nga pynbud hadien ka jingpdiang burom ïa U Blei lyngba ka jingduwai, nga pynbud da ka jingpule na kitab Genesis ka lynnong kaba 2, 18 ter ter. Te U Trai U Blei u la ong, kam long kaba bha ba u briew un im marwei. Ngan ai nongïarap ïa u na ka bynta jong u. Kumta U Trai U Blei u la thaw na ka bynta, na ka khyndew ïa ki kynja mrad baroh jong ka lum ka wah bad ïa ki kynja sim baroh kiba ha suiñ. Bad u la wanlam ïa ki sha u briew ba un peit, un ai kyrteng aïu ïa ki. Te kumta kano kano kyrteng kaba u briew u la khot ïa uno uno u jingthaw ba im, kata ka long ka kyrteng jong u. U briew u la ai kyrteng ïa ki jynri baroh, ïa ki sim ka suiñ bad ïa ki mrad baroh jong ka lum ka wah. Hynrei ïa u briew ym pat shem nongïarap ba ïadei bad u. Kumta U Trai U Blei u la pynïohthiah jlang ïa u briew, bad katba u dang ïohthiah u la sei ïa kawei ka shyieng krung jong u bad u pyndap ïa ka ha ka jaka jong ka da ka doh. Ïa ka shyieng krung kaba U Trai U Blei u la sei na u briew, u la pynlong ïa ka ka briew. Bad u la wanlam ïa ka sha u briew. Hangta u briew u la ong, kane khadduh khadwai ka long ka shyieng na ka shyieng jong nga, bad ka doh na ka doh jong nga. In khot ïa ka ka briew namar ba la sei ïa ka na u briew. Nangta u briew u la ïehnoh ïa la u kpa bad la ka kmie bad u ïasnoh lang bad la ka tnga. Kumta kin kylla long kawei ka doh uta u briew bad ïa ka tnga, ka tnga ki la long kiba long khuid baroh arngut, hynrei kim shym la lehraiñ satia. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Paralok ba ïeit, nga kwah ban ai jinghikai niam na kato ka jingpule kaba sngewtynnat, kaba don jingmut. Ka don ar tylli ki jingmut. Na kato ka jingpule kaba ka paw ka ïathuh ïa ngi ba ka kren shaphang ka jingdonkam u briew ban don nongïarap. Kata ka mut ka shongkha shongman. Kaba ar pat nangto, nga ïoh kawei ka symbok shi pyrkhat, ka jingdonkam jong ngi ki briew ban im bad kiwei la ha ïing ha sem, habar ka ïing ka sem, ha shnong ha thaw, ka imlang sahlang, ha ka ri ne ka state. Kaba mut don ar tylli ki imlang sahlang. Ki imlang sahlang kaba nyngkong ka sdang na ïing na sem, i mei i pa, ïa shongkurim, ïa kha khun, ïa kha ïa roi. Bad ka imlang sahlang kaba ar, ka imlang sahlang kaba ha bneng. Kaba ha bneng. Lehse ngi pat ju sngew, ngi pat ju tip ïa kata, lada ngam ong pat ngi pat ju tip, lehse ngi pat ju sngew, lane ngi ju sngew to, pat batai. Te namar kata don ar tylli ki imlang sahlang ïa kiba U Blei u mang ïa ngi, ba ngi donkam ban im ïa kito ki ar tylli ki imlang sahlang. Bad da kaba im ïa kito, ngi sa long briew man briew, ngi sa pynlong briew man briew ïa kiwei pat. To ngin ïa phai sha kane ka imlang sahlang kaba nyngkong. Ka imlang sahlang ha ka imlang ba ngi don mynta. Nga ong ka sdang shuwa na ka ïing ka sem jong i mei i pa, da kata ngi im bad ki briew, te ka imlang sahlang kaba nyngkong. Ka nongrim jong ka, dei U Blei uba kwah, dei U Blei uba thaw ïa ngi ban im ha ka imlang sahlang. U Blei u la ong kumba ïasam mynta, kam long kaba bha ba u briew u sah marwei. Na ka liang ka shongkha shongman, donkam ban ïoh ka nongïarap. Nangta pat de ka imlang sahlang kaba ïar, na nor ka ïing ka sem ki paid ba ngi im ha ki jaka bapher bapher, ha ki kynhun bapher bapher, ha kynhun niam ba ngi don, ha kynhun jaitbynriew ba ngi don, ha ka ri, ki ïing ki sem. Te namar kata dei U Blei ba kwah ïa kane. Ba ngi donkam, U Blei um rah, u briew um lah ban im marwei. Ka dei kamram jong u briew ban im bad ki imlang sahlang. Ka dei kamram jong u. U dei ban sngewthuh ba ka dei kamram jong nga ban im ha kane imlang sahlang. Ngam lah ban im marwei. Ïa kaba nga sa poi hadien, sa ba kut nga pynkren ïa phi, kaei ka jingsniew ba im marwei. Kaei ka jingsniew ba im marwei. Te namar kata u briew u dei ban im. La saiñdur da U Blei, la khot da U Blei. Ka don kato ka ktien tymmen kaba ong, ym don briew ba lah ban long ka dewlynnong. Uta kim lah ban im ha kawei ka dewlynnong marwei. No man is an island, ka ktien phareng ka ong. Kumba ngim lah ban im marwei, hap im beit ïa kine ka, ha kane ka imlang sahlang jong ngi. La ha ïing ha sem, la habar ka ïing ha sem. Ngim lah lait na ka. Ka ktien U Blei ka kren. Ki pule kitab Jingpynpaw, lynnong ba 4, 8, 9. U nongthoh ïa kane ka kitab Jingpynpaw, u Ïoannis Apostol, ha ka dewlynnong Patmos, ha ka jingïohi paw jong u, u ong ha bneng u ïohi khrui ki briew ki don. Kumba nga ong mynne, ka bneng ka dei ka imlang sahlang kaba ar ka jong ngi, kaba khraw, kaba donkam tam, ïa kaba ngi dei ban leit sha ka. U ong ki leh aïu, ki roh ïa U Trai, ki rwai ïaroh ïa U Trai, ki jingkhraw U Trai. Ïa kaba ngi ha ka niam Khristan ngi shait rwai ïa ka, bakhuid, bakhuid U Trai. Te kita ki briew ba la im ha kane ka imlang sahlang ba nyngkong jong ngi ha kane ka pyrthei, ba nyngkong, kaba ar ha bneng, u ong ki don tang kawei ka kam, ban ïaroh ïa U Trai, ban sngewnguh ïa U Trai, ban ïaroh ïa jingkhraw U Trai, bad kumta ter ter. Te namar kata ïa phi ka dei ka U Blei ka jingkwah U Blei ba ngi hap im ha ka imlang sahlang. Ngim lah ban kiar. La thaw la kha nga ong mynta. Ngi kynmaw kato ka gospel jong u Lukas, lynnong 15, 11 haduh 32. Ngi kynmaw shaphang uto u khun sarong awria. Kaba dang don ka spah ka phew, une u kmen u sngewtynnat, ïa bam bad ki lok ki jor, ta ka spah ka phew kam don shuh, la sah marwei, la sah khunswet. Sngewblaw ka jingmut jingpyrkhat, sngewblaw ka jingim. Te u la kyndit bynriew ba re. Kane kam long, nga leit phai sha i pa jong nga. Ha i pa jong nga don bun ki briew, khrui rui rui, kiba ïa bam, kiba dih, kiba ïa kmen. Nga pat hangne ha ri kynjah, ha ka jingthngan, ha ka jingsliang. Sha kane ka jingmut. Kam dei eh ba u thngan, kam dei eh ba u thngan ïa ka bam. Kam dei eh ba u donkam ïa ka bam, donkam ïa ka jingsyllok ki para briew. Ong ha ïing i pa don bun ki briew. Ki dap ka biang, ki dap ki biang ka bam ka dih. Don bun ki briew. Ka jingdonkam jong briew ka dei ka jingdonkam ka imlang sahlang. Une u khun sarong awria. Kam dei tang ka bam ba donkam, donkam ka jingsyllok para briew. Ka jingïohi para briew, ka jingïohi para briew, ka jingkren para briew, la kata ka tei ïa u. Ka bam hooid, donkam tam. Khlem pep, hynrei phim ïoh pat ka jingsyllok para briew. Te phi bam ka jingbam bha tam, khlem bad ki briew kam bang. Phi bam tang katno phi la ngiah ïa ka. Don ki briew pat de, ka jingkmen ïasngewbha jong ngi, ïa leh aïu, ngi te ïa ka jingim. Te utu u khun sarong awria nga kai ka rukom puson jong nga. Ym dei ba u kwah tang ïa ka bam ka dih, u kwah ka jingïasyllok, u kwah ka jingïarap, u kwah ka jingïeit, u kwah ka jingsngew, ka jingleh jong ki, jingïarap ki briew ïa u. Te namar kata, na kane ka jingpule, na kane ka jingkren nga mut ban ong, ka long ban donkam haduh katta katta, ka dei kamram jong ngi ban hikai, ban im ha ka imlang sahlang. Nangne na pyrthei shong basa. Ka imlang sahlang ba nyngkong jong ngi la ong ïa phi. Bad U Blei u thaw ïa ngi bad ki para briew. Haba ïaroh ïa U Blei, u thaw ïa ngi bad ki para briew. Bad namar ngi dei ban im bad kane ka imlang sahlang, la pynlong ïa ka da ngi ryngkat U Blei uba la kyrkhu, kumba ngi ïohsngew mynta, la thaw ïa ngi, ngi sngewnguh ïa u, donkam ar tylli ki jingdonkam. Donkam ïa U Blei ban tei, ban ïarap ïa ngi, ba pynlong ïa ka longïing, ba pynlong ka imlang sahlang kaba phuh ba phieng. Ba donkam ki briew, ba donkam mon babha. Ki briew ba ïeit ka imlang sahlang, ba sngew trai ka imlang sahlang, ym ba sngew nongwei ka imlang sahlang. Nga im ha kane ka jaka kaba nga don, ka imlang sahlang ki briew ba nga don. Ka dei kamram jong nga, ka dei kamram jong iwei pa iwei, ban tei ïa ka imlang sahlang kaba bha kaba miat. Ngi pule kitab Sirak lynnong ba nyngkong 14. U ong kumne. Ka jaitbynriew ba tieng burom U Blei, ka dei ka jaitbynriew kaba stad. Ka jingstad, jingstad jong u briew, ka dei ka jingtieng burom ïa U Blei. Te ban ïoh ka imlang sahlang kaba bha, donkam ka jingdon jong U Blei. Ka Salm 127. Pule ka bunsien, ïa ka bunsien. Lymda U Trai u tei ïa ka ïing ka sem leh ne ei ba tei. Lymda U Trai u tei ïa kane ka imlang sahlang leh ne ei ka jingtei ïa ka ma ngi ba tei ïa ka imlang sahlang. Te namar kata, ba pynlong ïa ka imlang sahlang jong ngi, Blei ryngkat bad ngi. Bad ngi ki briew ba im lang ha ka imlang sahlang, ngi hap sngewthuh, ngi hap hikai ka jingkordor ban im ha ka imlang sahlang, bad kumno ban tei ïa kane ka imlang sahlang kaba ngi don. Nga sa poi sha ba khadduh, ka imlang sahlang kaba ar, phin sa kham sngewthuh ïa kane ka jingkordor ban tei ïa ka imlang sahlang kaba ngi don hangne. Ki jingkyrkhu ba ngi ïoh ba ngi im ha ka imlang sahlang. Ngim shu poi pyrkhat, ngim pyrkhat. Ong phareng, I take for granted. Ane ki jingim ha ka imlang sahlang, ïoh jingkyrkhu to phi. Nga ïoh jingïeit na phi ki paid. Nga plung, nga heh, nga san, nga rangbah ka jingmut jingpyrkhat, namar nga ïoh jingïeit na phi ki para ba im ha ka imlang sahlang. Te ba ngim ju pyrkhat ïa kane, ïoh shu im just by the way, ong ktien phareng. Ka da kata ka da kam tei ïa ngi, kam pynsngew ïa ngi ba ka bynta jong ki nongshong shnong, ka bynta jong kiba im ha ka imlang sahlang, ba ïa tei ma ar kylliang. Nga tei ïa phi, phi tei ïa nga. Lada baroh ki nongshong shnong ha ka imlang sahlang ki sngewthuh ïa kane, ngin ïoh ka imlang sahlang kaba bha kaba miat. Kaba ar, da kaba don ka imlang sahlang. Nga hikai bun kiei kiei na ki para ba im ha ka imlang sahlang. Ka jinglong babha jong ki, ka jingstad jong ki, ki talent ba ki don. Da kata ka daw phi ngi rong ïa par. Jingïoh utai nga ïoh lang. Jingstad utai nga stad lang, ngi hikai. Peit ki jingkyrkhu, ngi klet ïa kane. Ha ka jingdonkam jong ngi, ha ka jingshipa jong ngi, mano ban ïarap ka imlang sahlang? Bad ngi dei ban ïaroh ka jaitbynriew jong ngi, ka jaitbynriew ba long sociable. Blei u thaw ïa ka jaitbynriew ba long sociable, ngam ong kiwei kim don, ki don. Ba long sociable, ba sngewthuh ïa ka jingdonkam kiwei, ba sngew jingdonkam kiwei, ba ïohi jingdonkam kiwei ki ïarap. Te ki jingkyrkhu. Haba ngam don nga pan ki lok ki ai. Haba nga sngewsih ki ba pyntngen ïa nga. Haba nga donkam ka jingïaroh, pynïaroh ïa nga. Haba nga donkam ka jingai mynsiem, ai mynsiem ïa nga. Kata ka dei ka imlang sahlang kaba bha kaba miat. Dei halor kane ka nongrim, don kiba ong, ka bneng ka dei hangne te. Ka bneng ka dei hangne, ïa pyrkhat ka bneng ngi pat ju poi. Ngi pat ju ïa ka. Ngi shu ïohsngew ba hikai mano mano, ka pule da ka ktien jong U Blei. Te kaba ngi i mynta hangne. Ka pyrthei ba ngi don, imlang sahlang ba ngi don, ka pynlong ïa ka bneng, kaba i sngewtynnat, kaba ngi ïa im, ngi ïa kmen, ngi ïa roi, parum pare, ngi ïa bha ïa miat. Te namar kata ka dei kamram ban tip, ba nga im ha ka imlang sahlang, nga dei ban tei ka imlang sahlang jong nga. Ngi dei ban ïaphuh lang. Ban ïaphuh lang, ba ka jaitbynriew kaba phuh kaba bha kaba miat, ka long ka jingkyrkhu ïa ka, bad ïa ki briew ba don bad ka. Te namar kata ngi ka jingkyrkhu ba ïoh na ka. Ka jingïeit para briew, ka jingkyrshan para briew, ka jingai mynsiem para briew, ka jingïarap lem, ka jingsngew lem, ka jingsngew isynei, kata donkam. Donkam. Kaba ma bha. Kawei ka jingma kaba ap ïa ngi. Ka dei ngim sngewthuh ïa ka jingkordor ka imlang sahlang. La kha ïa nga kato ka ïing, la kha to la dep. Re em, la kha ïa nga kato ka ïing da ka jingthmu Blei. Mynsiem ta ïa ong la ong, ka jingthmu Blei na bynta jong phi jong nga. Da ka jingthmu Blei u thaw ïa nga, balei nga don ha kato ka ïing. Balei nga don ha kane ka imlang sahlang? Te ka sang hiar kane ka imlang sahlang jong ngi namar bun kiei kiei. Namar kong, ngim ïeit kumba ngi dei ban ïeit. Lagi ka ktien U Blei ka sien ka ong ïeit para briew kumba phi ïeit ïa lade. Ïeit ïa U Blei, ïeit para briew. Lehse ngim ïeit shuh, ngi ïa long nongwei para, nongshong shnong. Ïa para kiba ngi ïeit ruh, ngi shu ïeit teng teng lehse, tang jingïeit ba u kyndon. Ong nga ïeit tang namar phi ïeit ïa nga, nga ïeit ïa phi, bym kita. Lane, ngi hiar tor kine ki imlang sahlang jong ngi, namar teng teng nga shimet ngam nang ban ïadei bad phi. Ngam nang ban ïadei bad phi. Ka jingsngew jong nga, jingsngew jong phi, kam ïadei ei ei ruh em. Te sa tang ba nga pastor. Nga sngew ba long ba sarong, nga long ba eit unud, nga long ba kyrïeit ka jingmut jingpyrkhat, ba kyrïeit ka jinglong. Te ba kumta ki briew kim lah ban im jong ngi, te ka imlang sahlang ka sdang ban hiar. Te tymmen ki sa ïalap ïa ngi, lehse ngi ha kane ka juk ngim ju tip shaphang ka hati sngewkumna. Ki hati sngewkumna. Phi tip ki hati, ki mrad ki shait im khrui rui rui. Te don uwei uba khlak hati sngewkumna. Ba pher na ki jinglong kiwei pat. Ïa ba kiwei kim lah ban ïadei. Ka jinglong jong u, ka jingdom riang jong u, ka jingkumne kumta jong u, ngam don por ba batai. Te ba khadduh, ka kynhun ka kynta ïa u. Im marwei. Te lada im marwei kam long ba bha ban im marwei. Not good to be alone. Mynta ka jingpule ba nga la pule ïa phi kitab Genesis, lynnong ba 2, 18 ter ter. Kam long ba bha nyngkong u ha ka shongkha shaman. Briew um long ba bha ban sah marwei khlem ka lok, khlem u lok. Nangta ka imlang sahlang um lah ban im khlem da im bad ki paid, khlem da im bad kiwei. Te uta u hati sngewkumna, im kulmar marwei. Phi tip haba im marwei, ka jinglong lonely, jingsngew marwei. Ka jingsngew khunswet. Ka jingsngew kane kata, la shu leh ka kam ka jam, shu leh kulmar katba lap katba shem, kata kam long hati sngewkumna. Lada ngim sumar, lah ban long kata ka jinglong. Ngam ong ïano ïano. Namar ngim nang ban ïadei bad para briew, nga im tang ka jingmut pyrkhat jong nga, ngam im kumba mut ba pyrkhat ma ki, te ba kumta kaei. Ba kumta nga long hati sngewkumna. Hangta ka hiar dor ka imlang sahlang. Ïa pait ïa pra. Ngan sdang. Na ïing na sem. Nga ïing na sem ngam nang ban ïadei bad kiba ïing jong nga. Nga kwah tang ka jingkwah jong nga, jingsngew jong nga. Nga mut ban leh tang kaba nga mut. Kiwei kim ïahap bad nga. Khadduh kim mynjur bad nga, sah marwei. Lada nga sah marwei te hapoh ïing shi rukom. Kaba sniew tam nga phet da ki. Are, ïa pait ïa pra ha ïing ha sem mynta ka dei ka jinghiar dor ka imlang sahlang. Nga la ong mynne, ka imlang sahlang ba nyngkong dei ka ïing ka sem jong ngi. Balei ïa pait na ïing na sem, namar ngim tip. Nga la khot ïa nga ban tei ïa kiwei, la khot ïa ki ban tei ïa nga, ban pynlong ka ïing ka sem babha, bad ka imlang sahlang babha. La pra ki ïing ki sem, pra ki imlang sahlang. Pra ki ïing ki sem, ha shnong ha thaw ki pra. Phi ïa, don ki jaka ki shnong ki thaw ba shu pait ïa pra, shu kynat, shu ïa shoh, shu ïa dat. Balei? Namar ngim sngewthuh ba la khot ïa ngi ban pynlong ki longïing longsem kiba bha. Te sdang hiar kane. Ynda nga la phet na kata ka kynhun ba nga don, sa long marwei kumba nga batai mynta shaphang hati sngewkumna. Ynda phi long marwei, ki jingmut jingpyrkhat sa long marwei, ki jingmut jingpyrkhat ki sa mih ki jingmut ki bym long. Nangta sa sdang ban leh i kam bym long, leh i kam awria, leh ka bam ka dih. Dih, im ki jingim dih, kine ki jingja dawai. Haba khadduh phi long marwei, ki briew ki ïa phi, phi long riew marwei, kim pyrkhat phi shaphang jong phi, kim ïarap shuh ïa phi, kim ïarap shuh ïa nga, long riew marwei. Bad ha kane ka rukom, ka imlang sahlang jong ka sdang ban pait, sdang ban pait. Balei? Namar ngim sngewthuh ba nga dei don ha kane ka imlang sahlang ban long atiar ban tei ïa ka. I kane. Jingim marwei kam ju long. Te ka daw mynne u briew kam long kaba bha. U briew um sah marwei. Balei? Namar da kaba sah marwei um tip ki jinglong jong u. Um tip ki jingna bakla. Um tip ka pyrkhat ba kaba bha suda. Phi se ka long khongpong. Te ki mih kine ki jingdih, ki mih kine ki drugs, kine kita. Namar kine ki jingsngewthuh jong ngi. Pat namar ngi pat ju hikai, ngi kum imlang sahlang ruh ngim ïarap ïa ki. Ngi ïarap ynda it is too late, ong phareng. It is too late, ynda ngi i ba kito ki briew ki la long kumto. Ngim ïarap ïa ki, ngi shu kren pat ïa ki. Oh, la long nongbuaid. Oh, la long nongdih drugs. Te naba sdang ban i, ban ïarap. Na ïing na sem ba i, to briew long ba pang. He is sick. Spiritually sick, mentally sick, physically sick. Ban ïarap. Ngi pat hikai ban ïarap ïa kine kiba la phet na ka kynhun. Pyrshah kynhun. Pat Ngi la sdang ban ïohi kam kut tang kumta, ba haduh ki kut marwei, ïap marwei. Sha kynhun niam kim don, sha ki mlang samlang ki don, la shu im. La shu im ban bam, im marwei, thiah marwei, marwei, la kaba haduh lap kaei lap ka ïap. Te kata kam dei ka jingthmu kaba U Blei u ong. U Blei u ong ïa ngi. Te namar kata phi, ngi la ong mynne ka kamram ban ïatei ïa kiwei, hynrei ngi klet pat ban ïa, ba la sdang hiar dor kane ka jinglong imlang sahlang jong ngi. La sdang ïa pait, sdang ïa pra, sdang ïa kumne, sdang ïa kumta. Balei? Ki briew sdang ban khapnap. Shisien ba nga la khapnap, ngam kloi ban share, ngam kloi ban ai kiwei pat, ka sa pynlong ïa ngi ban hiar dor ka imlang sahlang jong ngi. Ka imlang sahlang jong ngi ka nang hiar haba ngim ïohi ki donkam kiwei, ka ïohi tang ba nga donkam ma nga. Haba nga donkam nga khot ïa phi baroh, haba ngam donkam kiwei ma dep shatu ma ïap. Lehse kum kane ka attitude kam long. Ka jingbym ïohi ki donkam kiwei. Nga la ong shisien, ngi ïa pait ïa pra, ngi phet na kynhun, namar ki briew ki pynlong ïa nga kum u tiar, kum, no, sorry, kum u tiar, kum ka tiar. Katba nga dang long kam useful, pynlong ïa nga babha, dang ngam lah shuh ki kynjat ïa nga. He, kane kam long. Phi, namar kata lada ngim sumar bha, sdang ban hiar, sdang ban hiar dor kaei? Hiar dor kane ka imlang sahlang kaba ngi im hangne. Ba kane imlang sahlang jong ngi ba tang shipor mo. Ha man shi sngi la ïa kren kai bad ki paralok, ki shongkai. Ïa kren kai para ma ki bad ong, "Ei, phi phin im katno?" "Ngan pyrshang ban im 85 snem." Ong, "Shano paralok? Kata 85 snem jong phi kam dei ka jong phi. U Blei u lah ban khot ïa phi shuwa kata." "Na kumno kumno nga mang, nga kwah ban im." Te ba poi sha ka 85 snem. Uwei u ong, "Nga kwah ban poi sha ka 100 snem." Te ki peit sha u, very good. Jingkwah babha. Ba sngewtynnat ban poi sha ka thong 85. Te ban poi sha kata ka thong 85, ngi donkam kito kiei kiei baroh. Ka jingïarap ki para briew, ka jingïeit ki para briew, ka jingkyrshan ki para briew, ka jingangnud jong ngi, ka jingburom jong ngi, ki ïarap burom jong ngi. Ïarap ha kane, ka sa poi sha kata ka thong, ka 30 snem, 100 snem, ka tam. Ka sa kane ka juk jong ngi, ngim poi sha kata khyndiat ngut, nga lah ban ñiew ïa ki. Khyndiat ngut ki poi sha ka 100 snem, 100 tam. Nga leh da bun ki daw. Kaei shuh shuh pynlong ngi ban hiar dor. Ban hiar dor. To ngin phai sha kawei bynta, ba nga sa pynïasnoh ïa ka kata. Ka imlang sahlang kaba ar, kaba khraw, kaba donkam, kaba kordor tam, ka imlang sahlang ha bneng. Ka jingdon jong ngi ha kane ka pyrthei shong ba sah, ka dei ka jingpynkhreh na ka bynta kawei pat ka imlang sahlang kaba shi junom. Te halor kane ka nongrim, nongthoh sha ki nong Hebru lynnong 13, 14. Ong kumne. Don kawei ka jaka sah ba neh junom jong ngi, ka dei ka bneng. Ba ïadei ïa kata, ngi dei ban ïakhun, ban ïoh ïa ka. Te ban ïoh ïa ka, ïakhun ban long ki nong imlang, ki nong sah ha ka imlang sahlang kiba bha. Pynlong lade u nong imlang sahlang, ha ka imlang sahlang ba bha, pynlong lem ïa kiwei, ban poi sha kata. Ba ka jingwan Jisu sha kane ka pyrthei, ka jinghikai niam sha kane ka pyrthei tang kata. Ban long kiba bha, kaba khadduh ngin poi sha bneng. Te shim taïew nga la kren shaphang kane, shaphang uto u samla ba riewspah. Aïu kwah ban ïoh hima ki bneng, te U Blei u la ong ïa u bad ïa u kum. Te namar kata ka imlang sahlang kaba ngin sa ïoh kaba khadduh, ka dei ka imlang sahlang ha bneng. Ki pule ka Salm 122. Nongwai Salm u ong, nga la kmen ban ïohsngew ba ki briew ki ong, ïa ngin ïa leit kiew sha ïing U Trai. Sngap. Nga la kmen ban ïohsngew ba ki briew ki ong, ïa ngin ïa leit kiew sha ïing U Trai. Kaba mut, kito ki briew kiba kmen kiba ong, ïa ngin ïa leit kiew, kiba wan na ka imlang sahlang kaba bha kaba miat. Ka leit ka imlang sahlang khrui rui rui sha bneng. Sha bneng. Ka Salm 83. Nongrwai Salm, i bai ter ter u ong, ani itynnad ka ïing jong me ko Trai. Ha ka ïing jong me Trai, ka don jaka ïa baroh. Bad ki sim khar, ki sim ba don shabar, ki ïoh jaka ban sah. Kata ka dei imlang sahlang ba neh shi junom. Ka imlang sahlang kaba ngi ïa angnud ban im bha im miat. Im bha im miat. Ka Salm 83. Ha ka kitab Jingpynpaw, 14:3 u ong, hapdeng nga ïohi ki rwai ki rwai ba thymmai. Kaba mut kumba nga ong mynne, kitab Jingpynpaw, lynnong ba 4, 8, 9, hapdeng ki rwai ïaroh ïa U Blei, u man la ka sngi ki rwai ïaroh, ki rwai ba thymmai, ban ïaroh, jingkmen ban im ha kata ka imlang sahlang kaba thymmai, ka Jerusalem ba thymmai, sa ïohsngew ba ong. Phi, ka imlang sahlang kaba ar, ka dei ka bneng. Ka ïing sah ba neh junom jong ngi ka bneng. Te kumno ban poi sha ka? Jingpoi jaka ka dei lada nga ong biang ïa kaba nga da ong shi ong, ym lah lait na ka jingshisha, ka jingïeit ïa U Blei. Kumba ong ka kitab Sirak mynne, ka lynnong ba nyngkong 14. Ka jingsdang ka jingstad u briew, ba u tieng burom ïa U Blei, u ïeit ïa U Blei. Ka jingtieng burom ïa U Blei, ka jingïeit ïa U Blei, ka pynpoi u sha kata ka jaka ba neh shi junom. Ba neh shi junom. Ka jingdei para briew jong ngi. Ka jingdei para briew ka jong ngi. Ngi pule gospel jong Lukas, lynnong 16, 19 ter ter. Shaphang uto u briew bariewspah bad u Lasarus baduk. Hajan jong u bariewspah u don u briew ba kyrteng u Lasarus u baduk. Bym ïoh bam ei ei, shu hap tu i jingbam na u, ïoh bam na kato. Bad ka parom, ka ïathuhkhana, ka jingïathuhkhana ka ong, baroh ar ngut ki ïap. Uto ba la bam shahuh, ba la bam pahuh. Ba bam pahuh, u leit sha ka bym dei ban leit. Katba uto u Lasarus baduk, ba thew ïa ka jingduk jong u, u leit sha U Blei. Leit sha U Blei. Bad haba uta u bariewspah u ïohi kata, U Blei, nga jynjar hangne. Lei phah lem ïa u Lasarus bad ai pynjaw khyndiat ka um ha thylliej jong nga ban nga kham pynngat ka jingim. Kaei kato para bangeit? Kaei kato paralok bangeit eh? Kaba khanglad ïa ngi ban pynlong, ban ïoh ïa ka imlang sahlang. Don bun kiei kiei ba khanglad ïa ngi. Ka jingrhah spah. Ka jingbym kheiñ snep ïa kiwei, nga la bit, nga la biang, tang ba ïoh ma nga kiwei ki mat dep. Te uto ka kan ka jingshisha. Ban ïoh ïa ka imlang sahlang kaba bha ba neh shi junom, ka jingleh bha ïa ki para briew. La thaw ïa ngi ban im lang bad para briew, ban lad da kumwei, no, the choice. Ngi im hangne lang, ngi leit lang sha U Blei. Hooid, ngi ïap, ka sngi kam ïadei kajuh ka sngi, ka sngi ba phi ïap, ka sngi ba nga ïap, lehse shawei kajuh ka sngi, tang ba lehse shnong ka thaw jong ngi, la ka jong ka por, tang baroh, ngi leit sha ka jaka, sha ka imlang sahlang kaba neh shi junom ka bneng. Ka jaka, ka imlang sahlang kaba ar ka bneng. Kata kaba ngi dang ïa ap khmih lynti. Ka jingïeit para briew. Ka jingïeit para briew, khamtam ïa kiba duk ba suk. Ngi pule ka Salm 141. Suk ma phi ba don ka jingïeit ba kyrpang ïa kiba duk. Phi ïeit kyrpang ïa kiba duk, phin ïoh la ka jong ka bainong. Ha ka por phi mad jingeh, U Blei un ai ïa phi ka bainong kaba khraw. U Blei un ai ïa phi, phi sa ïoh jingïarap. Phi sa ïoh jingïarap. Bad ka jingïeit ïa U Blei, jingïeit para briew, ka long ka lad shisha ïa ngi ban poi sha ka imlang sahlang kaba ar, nga ong ïa phi, ka imlang sahlang ka bneng. Ka bneng. Te kaba ngi ïatei shitom tang na bynta kata. Ngi kynmaw kato gospel jong u Mathaios, lynnong 19, 34. Tang kawei phi donkam, ong U Blei ïa uto u samla bariewspah. Kaei kata? Ka jingtrei shitom jong phi na ka bynta jingim mynsiem jong phi. Ha gospel jong Lukas, ïa kaba ngi sngew ha kane ka sngi U Trai ban wan, gospel jong Lukas, lynnong 10, 38 haduh 42. Blei u kren ïa ka Martha, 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 tang kawei ba donkam. Kane ka briew ka la hikai ïa nga, kane ka briew ka don por ïa nga, ka ai por ïa nga. Kaba eh kane ka juk. Ngim don por ïa U Blei, ngim don por ïa ki para briew. Ha kane ka juk ka jong ngi, ngi bun kam ïa kiwei pat ki jingbun kam. Te ba kumta, ngin ïoh ne em ïa kata ka imlang sahlang kaba ar, ka bneng. Ha kane ka juk. Ka spah pyrthei ka khring ïa ngi. Ki rongphong pyrthei ki khring ïa ngi. Kine kita, pat ki paralok ki ïa khanglad ïa ngi ban trei shitom na ka bynta ka imlang sahlang kaba ar, kaba nga khot ha kane ka rukom. Ka bneng kaba ngin ïoh. Te kumba nga ong, mynne ka jinghiar dor kane ka jingim ha ka imlang sahlang, haba ka jia doh, ba ka jingim imlang sahlang, ba ka jia mynsiem. Namar lehse ki daw jong ngi, daw kiwei. Ki dei kita. Bad ngi ong ngi la sdang hiar nangto, te bad haba ngim khuslai shuh ban ïa im bad kiwei, haba ngim khuslai shuh ban ïa long lang bad kiwei, ngi sah marwei. Long marwei. Te la ngi long marwei ha kane ka pyrthei sha basa tang shipor, tang 80 snem, 90 snem. Ngi sah marwei pat ha bneng. Na kata ka daw nga buh kawei ka jingkylli. Phi leh aïu marwei ha bneng? Tip ngin poi bneng ne em, kata ka jingkylli ba long. Lada ngam don bynta ei ei ruh em ha kane ka pyrthei ïa ki para briew ki jong nga, ngam don bynta ei ei ruh em ïa ka mynsiem jong nga, ngan poi ne em sha bneng? Nga shu buh kane ka jingkylli. Ngan leh aïu marwei ha bneng? Ngan poi ne em? Ka jingkylli ba ar. Nga lah ban poi im marwei ha bneng? Ba kiwei ki rwai da ka jingkmen, kiwei ki kmen, ki aïu, nga marwei. Ngam kmen, don marwei. Ka jingkmen kam dei kaba pura. Ki kmen pura haba ïa kmen lang bad kiwei. Te ha kane ka pyrthei haba ngi kwah ban rakhe sikha, ngi kwah ban rakhe sikha marwei. Shet ka jingbam ba 30 jait bam marwei. Ki khot ïa ki lok. Ki tip ba ki lok ki don bad nga. Ki bahaïing ki don bad nga. Ki kha ki mang ki don bad nga. Khot ïa ki ïa kmen. Sngewkhraw sngewkmen ban rakhe sikha. Sha bneng ruh kajuh. Ka rakhe, ka jingleit sha bneng ka dei jingrakhe sikha. Ngi rakhe sikha, la kha ïa ngi pyrthei ban im shipor, ka sikha ba khraw tam ka dei ha bneng. Phin bam sikha marwei kam long. Bam sikha bad ki lok ki kmen. Ki lok ai khublei ïa phi, phi kmen bad ki lok ki ai, phi ai khublei ki lok. Ngi phuh mut phuh mat, namar don kiwei. Te kaba mad dei kane. Ngi poi sha bneng, lada ngi poi sha bneng. Kyrmen ngi poi sha bneng. Tang U Blei ba stad kane kam dei ba batai. Beyond ïa kaba U Blei la ban poi. Phi leh aïu marwei ha bneng. Ngi im bad kiwei. Ngi im ban kmen bad kiwei. Ngi im ban sngewsih bad kiwei. Ngi im ban teilang bad kiwei. Baroh kito ngi pynlong kawei ka imlang sahlang. Dam don shuh kito phi leh marwei. Kam dei shuh ka imlang sahlang. Phi dei u riew shimet, u riew khapnap, u riew sarong. U riew tang ha nga mei, u riew tang ba nga ba tip, bym nang ban ïa, ban ïadei bad kiwei. Te kumto te mano ban im bad ngi, mano ban im bad phi bad nga. Te namar kata tip kano, tip ngi leh aïu ha bneng marwei. Te ka la pap shai kdar. Na kane ka pyrthei shong basa, haba ngi la long marwei ngi phet na ka kynhun jong ngi, tang namar ba eh. Jisu u ong shai kdar, phi kwah ban bud ïa nga, bah ka diengphna. Nga wan sha kane ka pyrthei ym ban rah jingsuk, nga wan ban rah ka jingïapait jingïaphra. Ïa lyngba kito ki jingeh, sa poi sha bneng. Ba ki ban poi sha bneng, kito kiba ïaleh ïa ki jingeh, ki poi sha bneng. Te paralok namar kata, to ngi kylli kane ka jingkylli. Ngi leh aïu ngi poi sha bneng. Ym don jingmut. Ta ki stem shirta jing junom la junom. Marwei phi im ko. Ngi sngewthuh ka mane ban im marwei. Ngi tip ka long aïu ban im marwei hangne pyrthei. Tang shi sngi ka long ngi ïohi paralok ani ngi la kynja. Mynta ba la don kine ki phone. Tang shi katto ne por ngam ïohi phi, la nga ïohi phi nga phone ïa phi. Ïa kren hello. Ai khublei good night, ai khublei good morning, ai khublei good evening, ai khublei good afternoon. Te ka thaw Blei kata ka rukom de. Ka dei ka natural needs. Ka dei donkam ba kynja doh jong ngi, donkam ba kynja mynsiem, ba kiwei kin don bynta bad nga, ngan don bynta bad kiwei. Te lada ngim don bynta bad kiwei, kane ka pyrthei shong basa, ngi pynlong ka imlang sahlang kaba bha, te ha bneng ngam tip. Nga buh kane ka jingkylli ïa phi. Phin leh aïu marwei ha bneng? Kaei kam ngin leh? Shu thiah marwei nga pyngiah. Te bad U Blei, ka ïing jong U Blei ki don bun kiei kiei, te nga tharai ki kwah ban enjoy ïa kito kiei kiei baroh. Te namar kata, sngewbha nga pynkut. Ka jingim marwei ka dei ka nuksa ba sniew tam, kaba ngi dei ban pynduh. Wat ong namar ngam lah ngan phet noh, ngan ïehnoh ïa phi, ïehnoh ïa kane leit shatai, oh, shatai ngan sa ïoh biang em. You fail from the first, you will fail also the second. To, ka dang long 100%, tang ba Blei u kylli ïa phi. Paralok balei phi fail, tang namar ba ka eh, tang namar ka nangta, tang namar kata ka long nuksa ba sniew. Ka high time ka dei ka por ïa ngi ban hikai ïa ka imlang sahlang jong ngi ban ïaineh. Ha ka jinglong nongimlang, ha ka jinglong imlang sahlang. Nga long kpa ngan ïaineh bad ki khun. Nga long ka kmie ïaineh bad ki khun, ka long ba eh, kam dei kaba suk. U Blei u la ithuh lypa. Phi peit sha ka jingim Jisu, kat U Blei u nongpynim jong ngi, u la mad ki jingeh katto haduh da duwai Blei, lada ka long kaba lah, ai ka dei khuri kan lait noh na nga. Namar kata ngi hap hikai kine ki hadien jong ngi. Ka jingim ka long kaba lyngkot. Ba ngin hap pynlong ka imlang sahlang jong ngi ba bha. Ka imlang sahlang ba mynta. To ngin phai sha ka imlang sahlang jong ngi. Hato ngi pynlong ka imlang sahlang kaba bha? Hato ngi tei shitom? Ha kaba dep shato, ngi ki nongpeit ïa ka imlang sahlang, ngi ki nongïalam, ki paid ba shah ïalam da ngi. Hato ngi pynlong? He, nga ong ïa phi paralok. Kaba ong mynne, sñiaw bynñiaw ban ong, tang ïa pait, tang ïa pra, ngim im shuh ka imlang sahlang kaba U Blei u khot. Ngin hikai. Bad ngin hikai, bad nuksa, bad nuksa na kito ba leh bha, ngin pynduh pyndam ïa kiei kiei ba khanglad ïa ngi ban ïoh ïa ka imlang sahlang kaba bha bneng, kaba ka bneng. Kata ka ngi angnud. Ar tylli namar kata, ka imlang sahlang kaba ngi don. Imlang sahlang hangne, bad ka imlang sahlang ba bneng. Ngi dei ban ïoh ïa kata. Namar kata, ka dei kaba ngin sah shi junom, dei ban ïoh. Te do im do ïap ha kane ka pyrthei shong basa, kumba ngi trei na ka bynta ka jaka kpoh jong ngi, ban ïoh ïa ka bam ka dih, trei ruh na ka bynta jong ka. Wat klet ïa ki mynsiem, wat klet ïa U Blei, wat klet ïa ki para briew, ïa ba duk ba suk, ïajan bad ki, U Blei un ïajan bad ngi. Nga duwai kitbok kitrwiang ïa phi ki paralok ba sngap ha kane ka por. To ngin ïa sngewthuh ba ngi don ar tylli ki imlang sahlang ha kane ka pyrthei bad kawei ka pyrthei. Lada nga poi shatai, i marwei ngan leh aïu? Nga i mar kiwei ngan leh aïu? Mar kiwei la shah kdar mynne ka Baibl ka ong, ïaroh ïa U Trai, ïa U Trai. Mar kiwei kiwei U Blei um pynpaw ha ngi, ngi shu ïa ka tang da la poi hangta, kata pdeng imlang sahlang kaba shyrkhei, imlang sahlang kaba bha tam, kaba ngi angnud baroh baroh. To ngin angnud, to ngin ïa shitom ban ïoh ïa ka imlang, ka imlang sahlang kaba bha tam, kaba ap ïa ngi. La shah shisien da U Blei u khot ïa ngi sha kata ka imlang sahlang kaba ar. Namar ka imlang sahlang ba nyngkong da ai ma u, ba haduh u ai ma u, u khot ïa ngi bad u. Te ngin duwai, pynkut ïa kane ka jinghikai niam jong ngi. Blei Trai Kynrad, khublei shibun na ka bynta kane ka miet ba hikai ïa ngi. Ka jingkordor ar tylli ki imlang sahlang. Imlang sahlang ba ngi don hangne, bad ka imlang sahlang kaba sha lyndet. Ba ma la buh kawei ka jingkylli, ngin leh aïu lada ngi don marwei hapdeng ha ka imlang sahlang kaba khatduh. La buh ba ngin ïa jubab hi ma ngi. Ngin imlang sah, ngin im, ngin ïoh ka jingim kaba bha, tang lada ngi imlang bad kiwei. Te namar kata Blei pynduh na ngi ïa kata ka mynsiem marwei. Pynshlur ïa ngi, ïarap ïa ngi ban im bad kiwei. Ban tei kiwei, ban tei ïa ngi. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Trai ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long kaba nyngkong, bad mynta, bad barabor, junom la junom. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kan hiar halor jong phi. Khublei shibun, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi.